Hello Paralog, ngapdang subhayapi hakane ka channel Kisur ka jing hikai. Hakane ka video menta kasngi nginya page ba kumno ka jing yaine lane ka jinglong konsistan jongi kanyalam yangi sha ka thong jong ka jing job. Bat kane ka khana kan pen kan mau yangi ba nidon la ka jong ka sab pat lada ngi trei hitom ngila ban poi sha ka thong ka ba ngi mon. Bat la ong ba la don ka wei ka long ying ka barit ba ka ba im hanong kendong pat kata ka long ying ka don yo wei ukhna u badang khat arsnem aa pat ki jukhot I ya u badang bat u badang ulong ukhna bas ngau tnat ba ban leje kai shabar pat ulong ukhna u bas ngau tnat ba ban yele kai football bat man kasngi u badang uju leje kai football hakawei kamadan kabarit bha kabadon hajan kayeng jong u pat un pen I ya kasap kaba udon bat hakawei kajanmit hadin ba u badang ulawan phai na school ula syong suki bat usim ya kaplakot ba umut ban krakot henrei ula perkhat sipang bat ularai ba un syong shwa hajing thia sipang henrei ula yo thia no da ka durkmat ka basngau si hangta hajing thia bat hadin ba ubadang ula khi na bathia ula syong hasuki da ka dur ka basngau si bat hamar kumta lawan poi ukpa jong u ubawan na jing trei na kper jong u bat ukpa ula yo I ya ka dur basngau si jong ubadang bat kumta ula lej pan syong hasanda jong ubadang bat ula keli ya u ka ka bala penlong ya me ba men I sngu si katne pat ubadang ulai thu hakpa jong u ba uyo khndiat max palat hakates jong kamats henrei ukpa syam la sneu yakata ka ba ubadang uyo tang khndiat max bat ubadang ulai thu ru ba uparolok jong u uta uba he ujuyo kampun max ban ya u watla ubadang utrei sitom katno ru henrei syam la lapat pan yo kampun max ban ya u ba he bat hadin ba ukpa jong ubadang ula yo sneu yakane ula lej pensim yo ubadang siklat bo undi bo un kham jai shwa bat hadin ba ubadang ula kham jai ukpa ula khot yo u bo un lej shoreng kat bat u aplau ying jongki bat don tang ki sentu ki skut bat ki ding ki bajar ngam bat hadin ba kila syong hang ta plau ukpa jong ubadang ula ong badang ngakwa yame amen sngutu ya lai tli ki jing hikai ki bakong san pha ya ka ka balajia menta kasngi bat ba ki ne ki jing hikai ki nang yalam lenti ya me kat ba me dang he nang san bat upa deng ulong ukhna uba purom ha ya la ukpa kumta ula keli pa long ba phin batai yanga ki kita ki jing hikai bat ukpa ong men satip ya kine ki jing hikai kawai hadin kawai lengba ki challenge ki bangan sa ai hame bat ukpa ong kai jing kai ka baning kong kalong ba ngakwa ya me ba men khot yo ba he pan wan ye la kai lang bat me la shai jan met bat kumta uba dang ula bat ya kine ki jing ong ukpa jung u namar ukpa ban tep ya kata ka jing kai ka baning kong bat kum la shai man step kasngi ka ba phnai uba dang ula lej school kumba ujulej man la kasngi pat hadin lapoi kapor janmet hadin balawai school uba dang ula khot ya uba he pan wan ya kai football lang bat u hamadan hajan kayeng jong u bat kumba julong uba dang uju ya kai football man ka janmet kumta hakane ka jing ya kai ru urala ban ya kai bah bat ura yo hatrik henrei uba he pat ubong ju ya kai menno pat kumta syam la ban ya kai bah bat uju bakla labon bon sen henrei watla kata barok ki khana ki bayal kai hakane kasngi kiladap daka jingkman bat hadin kane ka jingyel kai ubadang ulawan kloi sayeng bat ula saja ki ketik jat bat kumta ula lej mare bat ukpa jong u haplau yeng hajan ka per jongki bat ula ong ukpa pa menta kasngi ngalej kai football lang bat uba he bat kumta ubadang ula kali ukpa pa ka kata ka jing hikai ka baning kong ka ba phikwa pan hikai yanga pat ukpa da ka dur khmat ka ba phu samrki ula ong yo badang to ya thu yanga ka jing ye kai ka ba menne ka long kumno pat ubadang ula ya thu lut ya ka ba ja
bot ubat deng ulaya thu pa ulala ban yo tap lai gol bot ulaya thu ru pa ubat he syam lala bha pan ye le kai bha bot syam lanang bha pan ye le kai football bot hadin ba ubat deng ula deb ya thu lot yak ka balaja haka jing le kai football jongki ukpa ula ong ya u pej ba deng ubat he syam latbit pan ye le kai football henry ula pat ban le bha ha ka subject jingkhen kumta phiru phila ban syam jing ha ka subject jingkhen henry pitbit pat pan ye le kai football bot kumta ukpa ula ban biang pangidon laka jong ka jing ya pher henry ngimdei ban snga oi e pat ngidon ru laka jong ka por bat la ka jong ka thong bot kumta kalarung ka jing so thu ha uba deng babaro kibriu kidon laka jong ka jing ya pher pat kidon ru laka jong ka sap bot kumta uba deng ula kali ya ukpa pa sak kata ka jing hikai ka baar ba phikwa ban hikai yanga bot ukpa ula ong ngakwa yame alashai kasngi memen pej bha kumno uba he open lut ya kapor pat ya kabuj kapor jong u ban khen jingkhen pat kumta kumla shai men step uba deng kumba ujule ulej biang sha school pat menta kasngi ulej ta ka jingkmen namar ulakwa ban tep ya kata ka jing hikai ka baar ka ba ukpa ban hikai ya u kumta poro isisngi uba deng ula penlut ya kapor jong u pan pej su ya uba he kumno open lut ya kapor pat kumno ukhen jingkhen pat kumta hadin balawai school uba deng kumba ujule man ka janmet ula leje le kai football biang hadu ba ukpa jong u unwan phai na jakatrei bat hadin ba uba deng ula dep ye le kai ula wan phai halayeng bat ula lej mare kloi hajaka ba ukpa ujushong aphalau ka per jongki bot ulaya thu ya ka ba uyo I haskol kumba ukpa ula ong ya u panle pat kumta uba deng ula ong pa iba he iju penlut ya kapor ya ka boj pat kapor jung u pan khen sibun tli ki jing khen menne kasngi pat wat haba uyaj halentiru uju khen ya kiding kibadon harut surok bot kumta kupa ula ong kata ken kadai ka jing hikai ka baar ka bangakwa pan hikai yame bot ula ong meyu iba he ila bha pan khen jing khen namar ba usngo tanat pan khen bot uju penlut ya kapor pat kapor jong u paro ha ka ba khen jing khen bot ukupa ula ong biang yo ba deng palada mekwa ba mentpit hakano ka kam ka ba memele mede pan penlut ya kapor pat ya ka boy ka bor jong me pamen practice kumpa me julet practice football pat ukupa ula pan biang pa oj haba me stang ningkong paro kalong ka ba Henry sedang nakabaret kumba uba he ujule pan kenya kiding harut surok kumta meru mela ban poi sha kathong pat kumta uba deng takador ka pa phu samrkhi ularkhi namar bola snothu pangala panle khambha lakalong yakano ka kam lada nga practice pat ngayai ne man lakasngi kumba ngajule haba ngale yelekai football pat kumta uba deng ula kali biang yo pa saka ka jing hikai ka balai pa phikwa pan hikai yanga ukpa las ngap jar shipang pat ula perkhat pat ula ong ka jing hikai ka pakhadu bangakwa pan hikai yame kalong ba ngakwa yame pamen perkhat hato uba he ukam tubit yame katno sha panya nu jor pat me bot uba deng ula perkhat shipang bot ula ong ngatharai uba he ukam tubit yanga kumba laisha ha ka subject jingkhen pat kumta ukpa ula ong ngakwa yame palashai kasngi pamen penlut laisha ya kapor jongme pan pule kot pan ya kaba me jule menno kumta uba deng ula perkhat shipang Henry taka mensim kaba ukwa bantip ya kata ka jing hikai kaba ukpa ban hikai ya u kumta kumla shai hadin balawai school uba deng ula syong hakamra jong u pat ula penlut ya kapor pan krekot Henry tang hadin sikenta ula snow touch Henry uken mau ya ka jing ong jong ukpa kumta ula ong ya late pangan krek biang sakatto ka ne kenta laisha ya ka kaba ngaju krek menno Henry tang hadin katto ka ne por ka kli jong u kala snow kumba kala king bayong kumta ula yo thiano klem da snow thu shu
Badadin kato kanepor palawan poi ukupa ulah kersu yo badeng dakasor bajam paduong kino kidi shano badadin ladab isha sawan hapelau yeng hajan takper bat kumta hadin ba ubadeng ulah dab isha ulah lej ha ukupa jung u padakat durkmat kabas ngosi ulah ong ha ukupa pa mabianga ngamshim lala pan pendap ya ke ba piong ngalayale pan krek shitom henry ka kli jonga kala king bayong kumta ngalayo thia klem yo sngo shu henry ukupa ula pat ya ka kli jong upa deng podlak kudup podu ong kane king ba deng ada pikpa pan master ya kano ka kam ka ba phim sno tanat kalong ka ba ya phi ba phin yai ne pat phin long discipline bat ula ban biang henry ada phile ya kano ka kam ka ba phi ka jingai ne pat ka disiplin kalong ka basuk wa pa phin bot kalong kumba phi jule haba phile jele kai football bat hadin kato ka nepor ukpa ula ong ya upa deng palada me kwa ban tubit panle ya kano ka kam mela banle ya kano ka kam ka ba me it lane mela banle takaba miale ban it ya kano ka kam ka ba me metrei pat kumta uba deng usngau ya dei yakini ki jing hikai kaba ukupa u aya u pat kumta ukular ya ukupa pon bu pat bot yakini ki lightly ki jing hikai ki bakongsan ki bala panyarap ya ka jing im jong u hadin habot te kumta ngio i pakane ka khana ka hikai yangi pangimdei panyanu jor pat kiwei namar idon la ka jong ka sap ta ka jong ka bor jingla pangila pantrei ya ka kam kumta ngidei manle ya kano ka bangi it pat ya kano ka bangi ngisngau tanat te parolok lada pisngau wa kane ka khana ka ai jing hikai pat jing man to ya phi katto katne te sngo bha subscribe lang ya kane ka channel kumban ai jing kershan ya kane ka channel bangala pan penmi sakiwei ki khana ki bala panyarap ya ka jing mut jing perkhat jong phi kuble shibon